Ko himmen ko para bayin hautrai Jesus Christ. Kadba ngidang don hakane ka tayo bak Easter ka tayo Pascha. Ngidang puson halor ka jimpaw jongu Jesu balami pat nekibaya. Mindakas ngi u Jesu wan paw siya ka Maria Magdalena ha ka gospel. Bad ulawan paw ha ka Maria Magdalena kum Nongsumar Kper. Habangi puli Nongsumar Kper ne habangi puzon o ka Maria kala parkat kum ne kampat kod. Ublehi ula pin parkat ya ka Maria kum ne ya ujisu kum Nongsumar Kper. Haba kaktino bale kapin bana hangi hakane ka dor kadon ka jimmut ka bayar halor uni Nongsumar Kper. Namar nakaway ka Kper uble ula beno yaw Adam bat ka im. Hakak ta ka Kper uble ulong Nongsumar. Uble ulong Nongsumar Kper. Namar ka pop jengu Adam bat ka im. Kilamino, kihaban mino nakakta ka Kper bala sumar da uble. Bad ngiyong kata ka Kper kalalong kum ka paradise. Bad ngiyos ngawro habaw Jesu ula syayap halor ka dimpana. Uwe nong tu ula karpad yaw Jesu token mau iya nga kotray haba melapoy siya paradise. Badu wong piru pinsadon bat nga ha paradise. Kabamut u Jesu u kerlalong u Nongsumar Kper menda. Ban penrong biang yakikun bendriu balale pop badu balamino na ka Kper Eden na Kper paradise bad minda lempa ka jimpidiang yawu lempa ka jingkongu yawu lempa ka jingid yawu ngidon sasasin ya ka lad ban rumbiang ha kane ka Kper bala sumar da ujisu. Minda ude ujisu usumar ya kane na marude mau ula penkod ya ka pop ka bala stang banjia ha kane Kper. Bad minda ka Maria ka yeng hangdo bad ka kod iya ujisu Rabboni. Bad ngitip haba uble ula wan ha Kper Eden. Enda u Adam bat ka im kila lepop uble ula kod Adam shano medon. Adam shano medon. Henry u Adam umshim la jubab ula buri yalade hapadeng kiding namarus ngawla rain. Minda u Jesu u Nongsumar Kper ula kod ya ka kerteng Maria bat ka Maria shisendon kala jubab kalam buri yalade kalam tiing Rabboni. Kala pendimai yakataka jing tamseneng jengu Adam daka jingkongu. Kumba u Jesu ula penkuit yak Kper daka jingsha shitom ka jingyab bat ka jimipa jengu. Minda kinombur jengu yakikun jengu ke pendimai ya ka jingyade. Minda kilaban kongu bat kilaban shashkor bat kilaban jubab ka Maria Magdalena kayang kum kidakishin jongi iwe pa iwe haba u Jesu kod u Nongsumar Kper ula kod iyaka kala jubab Rabboni kala pendima yaka jingir jonga sashasin badu Jesu haba kala ong ko Rabboni kala ong melong u nongikai melong u Nongsumar Kper bad shakne Kper ngivan namar ka Maria Magdalena kala yo iya u Jesu kumu Nongsumar Kper namar kata ka jaka bala tep ya u Jesu kala long ka kindaw jong ngu Joseph of Arimathea bad kala long ka Kper bad napadengi ding lese u Jesu la wan
kumba uble uwan siyaw Adam bat ka im man gasngi na padeng ki ding ha man ki janmit kamda me ha gasngi bakila lepop uble ulawan henre shim lalap mindaw Jisu lawan badu lalap iya ka Maria Magdalena kabayang kum ka apostol kum ka sinran kum ka bangit ba kongo ya uble ko himmen ko para kaneka jimbatay halor ka jimmi pa jongo Chris ka kot ka veringi biang sha kaneka Kper ka jimmi pa jongo Jesus Chris kalong ka jimpli biang iya ka jingkang jangka Kper Eden balakangs back nadu ka por Adam bat ka kalale pop bangi puli ha ka kitab Genesis ublay wala kang iya ka jingkang jongka Kper Eden badula bu arngot ki angel ha ka jingkang minda ha kane ka jingtep ngiyos ngo ha ka kli bat ke jat jongka jaka balak bet tep yaw Jisu don arngot ki angel kane kalong ka Kper Eden bat ka jingkang jong ka Kper Eden kalong ka jingtep jong Jisu hangda ki ap arngot ki angel baro kine kilong ki badap da ka jingmut ka bayar bat ka theology ka badap da ka jingid uble but habang ngistang ban puson halor kane ngistang ban yo iya ka dak ka shin jang ka jimpenim hakama jongi ladang ngimla ban sautu ya kane ngimla ban shirhem ya Jisu ka Maria kala shirhem ya Jisu kane kalong ka dak ka shin jongki man ki kristan lada kino ki kristan ki kloy ban shirhem ya Jisu kinyo rung biang hakane ka Kper Eden balong balasumar na Jisu minda kane kalong ka jingkon yanga yapi sha kane ka Kper jongu Jisu balong ki dekot ba pura jong kane ka Kper nagataga daw habaw Jisu hikay bun ke baro ula kren habat haba usyang harud ka duriyaw ula ong syapang nompet ula late ban bet udom bet ban sna ban tau biang ya ka Kper baladu ulong uba risumar ya Kper ulong uba pay sumar ya Kper lada mga ban mapi ngi kloy ban ngait ban idiaw Jisu ban ngin kerlalong ki kon jongu pediang yauni raboni pendemay ka jingyade jongi badu ne raboni bad snap bad shashkor yaw raboni habaw kot yapi kloy ban jubab yawu watnum buriyalade watnum pet jingay nawu kane kalonga kubor jonga paska na gabenda jongi u Jisu o Nongsumar Kper u wanshangi ivay pa ivayro Jisu bayid karku kardoyangi penslayangi ikayangi bangindup laban jubab barabor haba mekot yangi ban rung siya kane ka Kper kabardap daga jim bor jonga jimpenim chame enyaro yautray Jisu Christ